Kublai yepi baro sasisen ngap tiang sung phai phi hakani ka puli khobor ngap siphang balada ka deg sen ka banikong yepi hakani ka channel ka jongi tes ngubha parlok pan ai ka jingkersan ka jong phi da ka ba phi like phi share ba subscribe ru yakani ka channel bat na ka bentai ki to ki balada ban subscribe kublai 6000 ngu ya ka jing spoon ka jong phi ki khobor ba menta kasngi ka khan riu tarik ulaber 8000 ar phulai shasho u doktor sarkar ha ki patba ba kan no dawa pisa shillong leber khatsan tarik Uwei u doktor sarkar ulalaj em da kasaj na kakti jong kipat ba hawes garo hills hadien bakila tangon ye u halor ka jing keno ba ma u ringkat bat ka kanhun kilalaj banda wapisa na kinong song ha ka jan miet jong kasni ba ar katkom ka khubor balai alum kipat ba nong song jong kasnong rongram ka ba jangai kum ba khalai kilometer natura hawes garo hills kila khibitar bat dom ya ka jing le ba he jong utei u doktor ya u bala tep kerteng kum u doktor Jimmy Carter en sangma hadien ba ma u bat ka kanhun jong u kilawan kren ba he bat dawa pisa na kinong song yau ha ka jan miet jong kasngi ba ar ha ka por kumbah nyu baje uni u doktor u batre bat ka sarkar jalla ula shakanno ba ma u ringkat ki parlok jong u kilawan ha ka ni ka yau bandawa pisa na phang ka bala penlong ye kinong song yau ki badan kumbah sis pangud e ban khe bitar bat kila stang ban sho ya uni u doktor bat ru ye kinong but jong u long ba ha ka ni ka jingja laingut kinong but jong u te u doktor kila yo ban phetkrat kat ba u te u doktor ula sabat bat ula sasho ha ki pet ba mario jingte balor ka ni ka jingja na kalian ki pulet jong ka thanat rongram kila her brand sakani ka jaka bantem ya ka jingkanat badru ban pelat ya Carter na ka jing sasho ha ki ba shushu ha ka bay dei bat kani ka jing jala ujor e jahar hadien ba u Dr. Carter lambat kinong bur jongu kila berngam ye kinong song yau da ka wat bat ya ka tei ka jing ujor ka long ha ka thanat tura ka badan yu case number arpusan not lai 8000 arpulai hapo ki kendon lai spa prapusau lai spa arpusau lai spa nyo bat lai pusau IPC haringkat kacing toket bat kacing thuat ki pulet na ka benta ban yo kem ya baro ki badan kti ha ka te kacing ja layo khubor ba ki te ki pat ba hadien ba ki khlem yo shu ban sho ya utei doktor kila penjulor no ya ka kali ka badai ka bolero pickup bat hadien kata kila brat shawa ganol ki khubor ki thu ba Dr. Carter utrai ha William Nagar Civil Hospital East Garo Hills sakani ka waipat ka khubor wan kentur put biang ka asam haki jaka ka hima soyong nongpo leber khatsan tarik ki khun ki hajar jong ka hima soyong hapo ka shatri jong ka joint action committee hakasni balang kilalaj ban bu sundan da ka dorkhas hakmat uduputi commissioner ka ribhoi district ban ujor halor ka jingwan kentur put ka asam hapo uput usam jong ka hima katkum kani ka jing ujor bala ai long ba ka jing kentur put ka asam ka long da ka ba penyat pet ya ka jing sna ya ka surok lingba kishnong ba kentup ya ka kenthong paham damu paham terlat pathar khayong badru nakasnong lukhra garo bhanga mau tingkong jalur rim jalur thammai bat mau tamur walada kini kishnong ki de ki bahap hapo ka jing pet jing khmi jong ka hima soyong nadu usnam 6000 praspa nyu pusau kabala tip menshwa kum ka hima nongwa mau tamur lani kata ka nongwa mau tamur state Habakran cekilat pathai khubor u chairman ka JAC uba Morning Star Shabong ha ka jingeran ringkat ki wegi dukhat ulaya thu ba ka sarkar asam kelas tang ningkong ya ka jingken turput da ka bastang banshna ya ka surok lingba ka shnong rani shakishnong ki bahap hapo ka hima soyong ki bakan thup ya ka shnong kenthong paham damu paham terlat pathar khayong bat kumjuru na ka lukhra lingba ka shnong jalut rim jalut thammai bat mi pat shakashnong mau tamur nadu ka shitarik unailur 8000 arpuar Uba Morning Star Shabong ulo ongru kumbalong menta ki pat ba ha ka te ka than ki dan hapadeng ka jingsong air song smith na ka jingsha pendik ha ki pulit bat ki bor sarkar ka asam badru kham tam ki ba ki pat ba nong song snong kim dan ka jingsngan shu wat bandet tre shala ki lingkha kumta ha ka baya dei bat ka ni na kalian ka JAC ka buru ya ka jingkarpat hakmat uduputi commissioner ka ribhoi bo onbu ya ki pulit pahara ha ki te ki chaka khanang ba ki pat ba kindan hapadeng ka jingsong suk songsan halor ka ni ka benta na kalian uba Morning Star Shabong lingba ka te ka JAC ulabu ya ka jingkentu shaka sarkar jilla ba ki dei ban shimkhia mar dor ban pensange ya ka te ka jingwan kentur put jong ka asam nangta kala kenturu ban pensange ya ka jingwan shna ya ka shlam trekam jong katnat forest ka asam hanangwa mauta murbat khamtam e ban pha ye ki pulat pahara ban laj na kinu ki jingja kumbala ja ha kishnong mukro ha kini ki khendet banai baladap sakani ka wai pat ka jingja mi ka jing ya ka ja bajan tanra ka trok PSF ya ka arsha ka hajan civil shillong kharsan tarik ulber
Menta kasngi hakapor komba 8 baje mensngi kendat kensan kalami kajingya kaja kabajur hapadeng Kishipai Border Security Force bat ubai urang ba hajan ke civil hospital. Kani kajingya kaja kalami hadian bakani katrok kabakit di Kishipai BSF kabadan yo registration number ML not san W sau nyau REY kalajan tendra ya kabai katuk-tuk kabadan yo registration number ML not san Z san not riu kandai balanya dau MK marak. Kani kajingya kaja kalami hadian bakani katuk-tuk kabalanya dau MK marak ubalakit yala kalok bat yo khundet habala poi hajan ka civil hospital ulai dak bakindung sha civil hospital Henry kani katrok kabalanya dau Shipai BSF kalaya chakmat bat jantendra ya kani katuk-tuk komta kalapen bitar yau ni urang ba ubanya ya kani katuk-tuk bat pelong ban kiu sha katrok pantan shabar yau ni Shipai bat juru kajingya kaja hapdeng jongki. Hadian beladan kajingya kaja kattu katni por ki pulet penyat kali kilawan mardor syakani kajaka bat yalam no ya ki sha civil hospital banle ya ka check up. Sakani kawai pat ka khubor na yaulat rambai syakem laingut badan keti khayi drugs cleariat leber khatsan tarik laingut ki breu kila syakem halor ka jingdan keti ban khayi jau drugs heroin upakhya laipu ar 0.1 gram napo ka kali Maruti car ML not san di lai nyau pralai ha ka steps ni balang ha ka yaulat rambai East Gentia Health District. Ki pulit ki athu hadian balayo ya kajing tep kabati kena badan laingut ki breu ki bakar teng urudo Franklin lingdo ar prasnem badu aiban kersan karlingdo nakasnong umsning ribhoi district ushempang lakhaj ar khundai snem nakasnong maulari maukhan ribhoi district kilami nasal char ban kiusha umsning dakawai ka Maruti car shimet ka badan yo number ML not sandi lai nyau pralai ki baket ringkat ki marbian. Hadian kata ki pulit marmar kila penlong ya kajing ap syirap hayo lat rambai NH06 bat hakapor lai baje dang step perngap kila yo ban bat ya katai kakali. Hakatai kajing talasi kakali ki pulit kila lap ya lai teli ki senduk sabuan ki balasong ya udrox ubakya lai puar 0.1 gram. Shushu na kitai ki breu la yo kurup ru ya lai teli ki mobile phone bat kapisa san pusau hajar shis pak san pau. Ki pulit kila kem no ya kini ki laingut balapan ngat ya ki hapo ka an NDPS Act bat kajing tokit ki pulit kathanat kliriat ban lap shu ya ki badan keti kalaya chakmat. Sakani kawai pat ka khubor stang pen krek ki kertong hasoyong ban yakhun ya ka election shillong leber kharsan tarik ki kertong ki baladap thap kerteng hasoyong constituency kila stang pen krek shat na ka benta bandung gieng biang sasisen ban pan jingkershan na ki pat ba katai ka constituency na ka benta ka election ha ka ba ka election commission kala pen bena ba ha ka nu ka por ya ka sngi thap vote ka jing pen sangya ya ka jing thap vote hasoyong constituency ka dei hadin ka jing khlat no u kertong ka UDP uba HDR lingdo ha ka arphau tarik urempang arhajar arphulai ka balong shitayo haswa ka sngi thap vote kata ka arphnyo tarik urempang arhajar arphulai ki kertong ki baladap thap kerteng banyakhun ya kani ka election na kani ka constituency ki long MLA barem uba Samlin Malngyang na ka NPP uba S Osborne Khajana na ka INC uba Shan Dondor Rentathyang na ka HSPDP uba Serap Eric Harbuki na BJP bad uba Studing Star Thaba na AITC. Kajing klat no jong uba HDR lingdo ka UDP kala menjur ya ka kerteng jong uba Senshar lingdo hadian baka yeng kasem kala menjur ya ka kerteng jong uni urang ba ubadai upar satrai jong uba HDR. Habayakran baduba Samlin Malngyang ulayathu bakumbang ilapan krea hakin dikisngi baladap mentaru ngin pen krea bet ya ka election. Layo jing tibru ba ka NPP kan sapen klan ya ka National People Youth Front hasoyong ka badai katnat jong kisamla ban pen klan. Habayakran baduba Studing Star Thaba ulayathu ba mauru ulit penlong ya ka jingya langman lakas ngi hakasnong kum shibenta ban pan jingkershan na kipat ba kum ka jing pen krea lada wan ka election ha ka nuku por. Kublai phi baro ki basngap ya ka ni ka khubor in sei shem biang bat phi haki wei pat ki khubor kublai shibun